Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Wat la ka West Khasi Hills District ka la ïoh ïa la ka jong ka district ha u snem 1976, hynrei kat haduh kine ki sngi kane ka district kam pat don satia wat tang kawei ka college sorkar kaba pynsuk bad pynmyntoi ïa ki samla pule kiba angnud ban bteng shuh shuh ïa ki jingpule kiba kham shajrong. Nalor kata ka West Khasi Hills kaba la kynjoh sha ka jingïaid lynti kaba 46 snem ha ka jingïoh ïa ka district, hynrei haduh mynta ka dang sahdien bha ha ka liang jong ka pule puthi. Ha kaba ïadei bad kane ka Khasi Students Union Nongstoiñ Circle ha ka 24 tarik u bnai Ïaïong 2024 ka la aiti da ka dorkhas ha u Myntri jong ka tnat pule puthi ka sorkar jylla u Rakkam A Sangma ban pynsngew ïa kane ka jingdawa jong ki samla pule ka West Khasi Hills bad kumjuh ruh ban pynsngew sha ka sorkar halor ka jingbym pat shna pyndep ïa ka Polytechnic ha ka shnong Mawrusiar, ka jingbym don ka Commerce Stream hapoh ka Sipsing Memorial Government Higher Secondary School bad ka jingbym don ka subject Sociology bad ka subject Geography ha ka Arts Stream ha kane ka skul. Shuh shuh ka seng ka la pynsngew ruh halor ka jingdonkam ban wanrah kham bun ïa ki jait ai jinghikai hapoh ITI Nongstoiñ kiban pynmyntoi ïa ki samla bad ban pynkha shuh shuh ïa ki seat hapoh ka District Institute of Education and Training bad ban pynbna noh ïa ki result jong ki post bapher bapher ba la pyndep ïa ki jingleh interview hapoh ka Nongstoiñ College. Ngi barabor ngi ju wan la bun bun sien ba bun ki government la wan buh ïa ka jingdawa ban pynurlong ba kan don la ka government college, lane ka college sorkar ba pura hapoh jong ka thaiñ Nongstoiñ. Te mynta ruh kumjuh ngi wan buh ïa ka jingdawa ka sorkar ba kan phai sha ka thaiñ Nongstoiñ ba kan wan buh ïa ka government college hapoh jong ka thaiñ ka jong ngi. Ngi la buh jingdawa ha ka liang sorkar, dei ba ka jingsiki, ka jingpyntrei ïa ka Polytechnic kaba la sdang ban shna na u snem 2017 hapoh jong ka shnong Siar hapoh Nongstoiñ. Bad haduh mynta imat ba kane ka building ki don la dep. Ka start ei hynrei haduh mynta ngi ba ka dang sah khongreng. Ym pat don kata ka jingpynlong. Kawei pat, ba dei issue ba ka Sipsing. Ka Sipsing ka dei kawei ka skul ba rim, ba slem tam hapoh jong ka thaiñ West Khasi Hills, naduh bym pat ïaphiah ban mih ka Eastern West, ka South West Khasi Hills. Naduh u snem 1976, la seng ka Sipsing. Tad haduh mynta ngi i ba ka dei ka skul ba long kata ka shlem jinghikai kaba khamtam u duk u suk u ïoh ka jingïa ka lad ban pule ban don ban ïoh ka jingkyrmen. Ka Sipsing haduh mynta ka don dang don ta arts stream, kata tang science stream, arts stream. Te na ka liang jong ngi ka seng khnang ba ki khynnah pule jong ka dong ka thaiñ West Khasi Hills, Nongstoiñ ba ki nang ïoh ba ki shaphrang ban ïoh lad, ka lad ban pule. Ngi la buh ka jingkyrpad ïa ka government mynta, Sir Rakkam A Sangma, ban plie noh sa kawei pat ka stream, kata ka commerce stream hapoh jong ka skul. Kumjuh ruh ngi la buh ïa ka jingdawa ban nang pynbiang sa kawei pat ka jingdonkam, kumjuh ban plie noh ïa ka skul kaba, ka skul kaba thymmai, ka building kaba thymmai, kaba la dep ban plie na i Chief Minister Burom Burom ha u snem 2022. Hynrei haduh mynta ngim pat i dak ka jingdonkam ïa kata ka building. Te nalor nangta ngi la buh ïa ka kyrpad ruh ïa ka sorkar, lyngba i Education Minister ba in pynmih biang sa kawei pat ki subject, arts stream, kum ka sociology, geography, hapoh jong ka skul. Kaba dei bad kiwei pat ki jingdawa, ka ITI hapoh Nongstoiñ. Tad haduh mynta ngi i ba ka ITI Nongstoiñ ka dang don tang saw tylli ki bynta ban ai jinghikai ïa ki khynnah samla ba dei jong ka thaiñ ka jong ngi. Nangta haba dei bad ka san kawei ka jingdawa jong ngi ka dei ka ban ïadei bad ka District Institute of Education Training, DIET, ba tip ba Haduh mynta ngi don lai tylli district, kata ka South West Khasi Hills, Eastern West Khasi Hills bad ka Nongstoiñ. Bad ki siat hangne ki don tang 50 bad ka long ka eh ba ki shim eh shibun ïa ki khynnah samla kiba kwah ban leit training ha katei ka jaka pule ban long kum ki nonghikai. Te ka duna palat ka siat, ngi la kyrpad ïa i sir la ïa la ban ap biang katto katne ki siat. Namar lane ban pynstep ban plie noh kiwei pat ki jaka pule kawei dei ka jingtraining, ka kam training nonghikai ha kiwei pat ki district kiba dang thymmai ba mih na ka West Khasi Hills. Bad kaba khadduh ka dei, kawei dei ki pending ki post jong lait kam jong ki, ba dei ki nong lecturer bad ki staff hapoh jong ka Nongstoiñ College. Ïa kaba la pynlait ka advertise bad la dep ruh ka interview naduh u snem 2002, 2003, hynrei haduh mynta ngi i ba ka result ka la pynlait. Te ka wanrah shibun eh ïa khamtam ki samla lait kam ha katei ka skul bah. Te na ka liang jong ngi ngi la kyrpad ïa i sir Rakkam halor kane ba in pynstep khnang ba kan ym don kata ka jingktah ïa kito ka lawei jong kito ki nongwad kam hapoh. Na ka liang i sir Rakkam i la ong ba ïa pyrshang ka la ïa urlong kine jong ki dawa, la ong kine ki dawa kiba shong sbai, kiba shong nongrim ha kata, namar ka jingmyntoi jong ki paidbah jong ka district. Ngan pyrshang ka la ïa ban urlong kat ïa kaba lah. Bad ki don kiba i lah ban leh noh, kin sa leh noh, bad kiba dang hap ban shim por kin sa pyrshang.